Ka Self Help Group jong ka shnong Nolikata, South West Khasi Hills District ban pynkhlaiñ ïa ka jingtreikam jong ka group, ki la pynlong ïa ka jingïalehkai lucky draw. Kumta la kyrpad ïa ki paidbah ba kin ïashim bynta ban thied ïa kine ki tiket ha ka dor 100 tyngka kawei bad 1000 shi book. Ki prize ki don kumba 10 tylli. Ba nyngkong ka dei ka kali Ertiga, ki bym kwah ïa ka kali ki lah ban shim da ka pisa 7 lak. Ba ar ka dei ka Baleno, ki bym kwah ïa ka kali ki lah ban shim da ka pisa 5 lak tyngka. Ba lai ka dei ka pisa 2 lak. Ba saw ka dei ka pisa 40,000. Ba san ka dei ka kali Alto K10, ki bym kwah ïa ka kali ki lah ban shim da ka pisa 3 lak tyngka. Ba hynriew ka dei ka pisa 1 lak tyngka. Ba hynñiew ka dei ka pisa 50,000. Ba phra ka dei ka pisa 1 lak tyngka. Ba khyndai ka dei ka pisa 40,000 tyngka. Ba 10 ka dei ka kali Swift, bad ki bym kwah ïa ka kali ki lah ban shim da ka pisa 5 lak tyngka. Nangta kan don ruh ka book prize, kiba thied bun tylli ki book ki lah ban ïoh ïa kane ka prize, bad ki don lai tylli ki prize, 50,000 tyngka, 30,000 tyngka bad 20,000 tyngka. Ïa ki kali kiba ki nongjop kin ïoh, ki dei ki kali kiba la pynbiang lut ïa ki kot ki sla, ha kaba u nongjop um donkam shuh ban dang pynlut ei ei. Ka tarik ban draw ïa ka lucky draw kan dei ha ka 11 tarik u Naitung 2026 ha madan football Nolikata. Ki jingtip ba kham bniah phi lah ban shu phone ha kine ki number: 7629053699, 8798886013, lane 8978451702. Na ka liang SHG Group Nolikata ngi pynlong ïa kane ka lucky draw. Te kumta ngi kyrpad ïa ki paidbah ban ïashim bynta ban thied kane ka tiket ha ka dor 100 kawei bad 1000 shi book. Prize ka don 10 tylli. First prize Ertiga, ki ban kwah shim da kali ki lah ban shim da pisa 7 lak. Second prize Baleno, ki bym kwah shim da kali ki lah ban shim da pisa 5 lak. Third prize, 2 lak cash. Fourth prize, 50,000. Fifth prize, Alto K10. Ki bym kwah shim da kali ki lah ban shim da pisa 3 lak cash. Sixth prize, 1 lak cash. Seventh prize, 50,000. Eighth prize, 1 lak cash. Ninth prize, 40,000 cash. 10 prize, 10th prize, Swift. Ki bym kwah shim da kali, ki bym shim da pisa. Mandir Abian Baksa na Simangna para ka tinga chinga SHG group ni ïa lucky draw ko ba tinga aro chinga na Simang ko ïa chingni lucky draw ngani ïoh pakra pa china momol pa inga aro prize rang mengchikeng don suenga. First prize ong jok Ertiga, Ertiga ko rang jok ode tangka lak 7 ko rang na man gen. Second prize ong jok Baleno, Baleno ko rang jok ode tangka lak 5 ko rang na man gen. Third prize ong jok tangka lak 2, fourth prize ong jok hajar 50, fifth prize ong jok Alto K10, wan gari ko rang jok ode tangka lak 3 ko rang na man gen. Sixth prize ong jok tangka lak 1, seventh prize ong jok hajar 50, eighth prize ong jok tangka lak 1, ninth prize ong jok hajar 80, 10th prize te Swift, Swift gari ko rang jok ode tangka lak 5 ko rang na man gen. Wan da ken jol jol aganat na book prize rang ni gaban. Book prize ong jok, first prize ong jok hajar 50, second prize u jong 1080, third prize u jong 1020. One lucky draw khalani date ko halatna, July 11, 2026, Ong Atenga, Lolikata Playground no. Mathela Sakanthila.